Hak jingjure bat jinkanra ka trading license ka Nongtrei Integrated Territorial Organization Jaintia Hills apo ka jinglam u president uba puram dakhar lembat ki wei ki nongelam jong ka seng HITO kilalap pa ka ne ki kerdop krong khajna jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka badan hasona perdi East Jaintia Hills kala penken ya ka kendon balabo da ka office jong ka secretary ka executive committee jong ka JHADC ka sengklong bakat kum ki kendon lakado baya ki kali ki bashuya lingba kim day ban talasi ki trading license bat ki bar jylla ki banya kali ru kim dan kam ban pen ki trading license ha katei ka khardam jong ka JHADC hasona perdi Henry ki Nongtrei jong ka te ka khardam kila bat beaiñ bat shim pisa beaiñ ru na baro ki kali ki baya lingba ka ne ka khardam na kaliang ka seng kala berngam bahkan seujur sya JHADC ban pendu pendamno ya kata ka soskular bat nong shimwai jong kata ka khardam balada ka JHADC kamle ka seng kan ujur sya ka ying bishar da ka PIL shushu ka seng kalapan jingpen shai naga Jaintia Hills Autonomous District Council bahato habala IT ki khardop krong khajna shiki rew shimen hatu ki nong shimwai jong ki khardam ki lamo ban pen kenyi ki kendon balabu hak soskular balaya soy Fight the rules na, fight the rules. Fight the rules. Nagaling jong ka HITO Jaintia Hills ngilawan siya kini suna pergi bantuan inspect ya kini ka gate jong ka JHADC katkum ka notification dan ni ka agreement ba ka council kay soy bat kini ki brew iba pet ya kini ka gate ki kimday ban shim ya kini ki commercial vehicle ki ba lani ki interstate vehicle ki ba wan lang ba kani ka district ka jongi kani ka jingle jong ka council ki shim ya kini ki kali interstate ki ba wan lang ba na kani ka tathan ki jongi ni kum supen kan mau kini ki kandidat nai baladep nagaling jong ka HITO Jaintia Hills ngiladep ban inspect hangte ha klik tersi West Jaintia Hills kajuk hi ka gate jong ka council ngilap ba hangto ki shim ya kini ki kali interstate nagaling jong i ka seng ngim song kliti nginyai bodin ya kini ka kam badha kini kasengi ngilap ba kajuk hi ka kam ki shim ya kini ki kali interstate ki ba lek lang bam ibalik lang ba kani ka thain jongi banlek syaduk sa Silchar Tripura Aizol ngi kum kaseng ngibo ya ka jingkeli ya ka district council ba kani ka jing lek ka jongki lani ka jing shim jongki ya kini ki kali interstate ka pisa ki bami na kani ka gate ibo sya ya lek sya kata kay ka jingli na kaling jong kaseng kabo hakmat jong ka council hilap pa ye ibabon ki jingduna hapo ka council yang tay ha kaling jong ka tulop jong ki Nongtrei jong ka council menta kalane kumba ra kandai bnai te kumta ni iba kane ka kasos ko ba mi na kane ka gate kalong ka basirkay hadu atang Henry Percy ngilap ni iba ka council ki Nongtrei jong ka district council ki pending ya ka tulok ka jingli ya ka council kadai ba pensai ba sa ka ja kane ka kasos sa kane ka sos ka ba mi na kane ka gate ibo bansa ka wero ngikum kaseng ni dawa ba balay kani ka council ka shim pisa ya kini ki kali interstate hatu ka añ ka don mo man shim pisa ya kini ki kali interstate ngilap ba kat kum ka agreement ka jongki
lani ka appointment ka jongki ba ki ong ba ka commercial vehicles originating from other neighboring states and passing through the territory of the council via interstate national highways shall not be subjected to check and to trade, and no trade license is required for such vehicles. Lada ka council ka penain ka penkenya kene ka ain ka donro ka ain ka ba ka agreement bakia soy ka ong ba kumne. In the event of any violation of these conditions or the agreement executed, this appointment shall be liable for cancellation by a notice of 3 months. Kadang ka ain ka ba ka agreement ka jongki ka daw say ba kimdan hok ban simpisay kini kali interstate ani kimdan hok ban check trading license ka jongki kani ka jula jongki council simpisa bat ki penkenya kani ka ain